Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi ka nongkrem constituency ka de ka constituency ka basta tamban jet ikinong mi kman men ka khandai turik ukalaling kot ki pat nong shong shnong ka nongkrem constituency kila let ban skap ye ka jingyalap election hasmit ka bala penyat da ka voice people party Nagaliang gipat ba kibla ngap ya kejungyalap election jong ba Aden Mila basayong mon kila don kam ban pet benya hagani ka kinti pin sngo gipat ba bom kwa ban pin pau kerteng mentangin pai kejung batai jong gipat ba ka nongkrem constituency Rumah bisa kum kinong kesan yung Baardan negeri yung konstruksi nuklear. Bisa kuno ke jauh nopai yang Baardan sa election arjar apply. To nagaliang jungi kum kipat ba ne kum somla ba lapet lakmi bhai ni ka san snam ka balek tingi sngo komen ban sngo sarong sibun ba Baardan sa sin pat ilawan ban mi pau biang ban wan ban kit biang ya ni ka lungkor kum u riu ubriu ubai jagari bercaj riu tinggi sngo komen sibun bat ngi don kata ke jengkermen ba hauni war cara fly ru in simbiang ya ni kalungkor ban yada bat ban ra ye sibun ki mat ki bala ban yada bat ban ri kerpang yangi kum ka caj riu ke barit paj ke caj riu khasi haba paj gini ki sans nam ke bala ke ba Baardan ila shong nagani ila remno nagani ka election aja ka pra tinggi om dei ba ke jingdo nong ka dei tangi ka nong krem Ngai ke jungdo nong kadai hi ka ri hi borok wai lengba kini sans nem ngi i ha assembly ki don si briu si bun ki emli nru phongut ki don ngai om don wai ru ubakren si sha ya kamat chong ka jaj ben riu ngi i tang i wai i riu rong ba i badon burom jungi i emli na ka not shillong i barit edelbat edelbat nong rom ibala shimnya kini ka benta ban keren ya sibun ki mat ki juri jura jo ka jaj ben riu ban yada ban keren nam ta ka junun kam jong paj ba henrai laj na i ngai ba imdon wairu ubriu ubabiang ubakren sisai ka mat jo ka jaj ben riu bat ngai ki don sibun ki mali ki ba yothia ki ba keren biria ki bom keren ya ka ba ka ribat ka jaj ben riu ka don kam sisha hagini ke sans nem ke belek ngi i ke jing do nong om dei tang jong ka nong krem henrei jong ka jaj ben riu hi borok wai bat ngi ngej ba hakani ka archal arpulai ke ban sawan ngin i ba ka jing pho biang jong ka ri khasi bi je jongi lengba ke jing don shibun ki amali ki ban job na ka seng voice of the people party leni ka seng mi khot ka sur jong paj ba in jong ka sunam archal khat pra ka ba ka social ka sorkal MDA ka layo ban sansyar tingi i sibun ki jing le thombor bat ki jing nyon ben ye ki rit paj kham tam ye ki nong belas ngi bat ki paj ba ki nong rep tingi i sibun ki program bat ki ke bakani ke sorkar jongka MDA ka manra ngi tang ki jing do jing mentoy bat ki jing ki bakta sudah ye ki mat jong caj beriu kumengele keren ya ka fokus ke beli keren ngi i ba ka tu ka dei ka wei ka benta ka ba ka sorkar kala nyon ben kita ki nong rep ong ba ki sam scheme ki nong rep rei ki sam scheme pen ban ki tu ki benta ki bodon syakasor ki bom don tang ki jaka ki ban rep ru den dei ka tu ka wei ru ka long ka wei ka jing yo roj ya kita ki paj ba ki badai sisha ki ba don hok sisha ban yo ya kata ka jingerap lani kata ka jing ki scheme nang mata ki nong rep tinga i ba kani ka sorkar ha ka jing i ka jong aku musam lang i ba kani ka sorkar om dei ba ka sorkar ka ban penim ngi ki barit paj ban penim ngi ki nong belas ngi ya kini nong rep ya kini ki ba sya jenjar ndai ka dei ka sorkar ka balo lutino ka bala simno ki ba ki ni ki rit paj bat ki ni ki paj ba ki jong ka bri nyu trap ki don kam habang supet ya ka ri ba ka caj ben riu ngai i ba ka ri ka caj ben riu kumol ong ka ktien bakala ngam kadai ke caj beriu kepala ngam bat ke jingam jo ke caj beriu kam dei ki boro kadai ha kini ki riu khwan mentoi bat kini ki riu don spa tin nak ta kada ong ba ha kini ka alcal arpulai ki paj ba ki di ban long ki ba syai ki paj ba ki di ban long ki ba start ki paj ba ki di ban long ki ba don ka jingmut ke bas kham haladi om dei ha kini ki sang khaweng ki ba ki beriu jong ka sorkal ni ki beriu jong ki riu don bor ki beriu jong ni hespa kin wan man thiet ki nga perta bat nga khot ye ki paj ba jong ka nong krem om tangi ka nong krem rei ki paj khasi hi borok wai bakin long ki paj ba ki ba syai ki jing berkat ki bodon ya ki jing kle nagamata ban wanra ya ki jing mentoy bat ka jing ya imlang kum si para khasi bat nagamata bantai ya kari bat ka caj ben riu Piklong kemi
pi ki bawan serap hari ni meeting jeng Mbak Ardan pi kuno ya ki jolong cuman jeng Mbak Ardan hani belajar hari ni kan senam beladap. Hakini ki hadin ke cing riam jong Bardan hakini ki san sniam te ngai gadon ke cing du nong ka bakrau bet ke cing rit men siem mo kum ki paj ba jong ka briu nyo trep long ngai ya ke cing rit men siem ya ke cing bom singan ya ke cing riam jong Bardan mo Hato mata hakani kenti hanung klem baki dan bun kiri riwala. Kibanang besar berkibaran spa. Hato mata pi kamkor yak ki kodor kabut ki kodor ki pisah. kam koridor kabut Dia mata kuno pinde hakani arja apply. Hakani election. em ngen Kai ke serai jong pe. karai conga dengan kesian hei ubriu ubater ubadon ya ka nongrim lene ke bision mo ban yada ya ka ribet ke caj benriu bet ban ai ke cing singan mo ki long dien man dien ban wan rai ka sensyar khadar ka ba hok ka ba khuj yang asimiat te kimnut ban terwa pisah nomor ba ngala krian siai ba ngamla ban kersian kita ki kandidat ki ba hespa mo ki bala khot yang ho yang ala khot bun sin kita ki kertong ki ba hespa bangin kersian ringala krian siai pat te banga kanung rim jong nga don ban kersian di Bardan Dakai ko kubur pi ba pinai seki ba jong kanung krem konstitusi. siki paj ba te nga ong long ki paj ba ki bastat ki ban pej ya kanung rim jong kandidat mo haba pin ai ya ka buat bat ngila ya tres tom hei baro ade ke we ni kinong kersian ba hakmat mo jong Bardan na nang ni hei gen po na kisinong ba mo kisinong la chong gen ala de ke we ni ba la tres tom gen ban pen job dan burom ba Bardan Kong pelak punya tu kendet habadi bani konstitusi nong krem hani sasnya beladiap. Ngai kejing bom dan su jeng Mbak Ardan atau piaso kum no pikum ki pai ba. Hakje sngo chang sngo kecing du nong ka bakrau. Habang apang pej ki MLA ki we ki badan ka bor ki nom la lai rei Bardan pat don ka bor rei ki partai bat ngirung don kam bandan hapo ka assembly banyasat nam takari ba cai benriu ni nga ketukan pam lu ya baro ben buat i Bardan bandan hakabor bangirung sunsingan nam takari ba cai benriu Tapi kuno nak kaseng yung Mbak Ardan kaba la seng nong rim mentat nam ta banyu kun election. Kai go hi iya ni seng. Ngeu i ba ka parti long ka parti ba thamai bat ngindon ru ka ta kacung bat perkhat ka ba thamai la do ma i hadu ki nong mi khmat ki badon halakat san ane khat rimut ki kandidat ken long ki ba khuai ba ki ba suba bat badon kacing kit klit nam takari ba ki cai benriu